Ka Menteri Platingka ka Sorkar Pedeng ka Nirmala Sitharaman hakasipho tarik naitung kelapli patba ya ka Polo Commercial Complex kapalate hakajingnot kabakan sispa point lifelai klor tingka hapo jong ka Smart City Mission hakajingadan lang Menteri Rangba ka jela u Konrad ki sangma. Kani kajingte kalong ru umauja bakongsan hakajing sedang ban kentiu ya kajingte ki bakongsan hakani kanong ba shilong bat ki weipat ki jakasar jong ka jela lingba ka Smart Cities Mission. Ya kani ka kompleks latei hakajaka ka ba i waypoint nyolak square feet bat kaban a jaka nakabenta shispa khandai teli ki dukan ki jaka bam ki jaka yalek kai ne gaming zone kajaka penyeng haduk kumba prapundeu teli ki kali bat sanpau teli ki kali arshaka nalor kweipan. Haba pedang sengo bahaya kadi ka menteri ka Sorkar Pedeng ukon rat sangma ulapun pau ka jing sengongo ya ka jingwan jungo basau singi jongka sha Meghalaya bat ong bakila angnut laslam ya kani ka program kabala urlong menta kasingi bat kaban long kasingi sa jingkan mau dak ba perturu ya ka jingkershan ka beteng jongka na ka benta ka Meghalaya bat ka than shatei la mingi. Ula ong lingba ka Special Assistance to States for Capital Investment SASCI scheme lala wan kentiyo ki project ki bayadei ba kijingtei ba pher hapo ka jela da ka ba ai buram kerpang ya ka Menteri Platingka halur ka benta ka bakalashim ban penyo ki song jingarap pisa lingba ka ni ka scheme. Nalor kata ula shim ya ka ni ka commercial complex kum ka jing sedang jong ka jing pengkela dor ya ka Sor Shillong bat ula pun benaru hakabaya day baka jing temu bante ya ka riverfront beautification project kaba lapusan klur tingka kabala sedang ya syakman nalor ki jing tay ki baya day bat ki kam yalek kai ki kam jungok kai bat ka jing tay ki jaka tri kam bapher. U Menteri Rangba ula ongru bayakan ka kompleks shen ansakot tender ban penyat ki riu shimen bala kami lenti bakan dong ka jaka pedeng na ka benta ban sengkam sengjam hapedeng ki samla bat na ka benta ki kam jungok kai. Ula ongru baka Sorkar kadang penkre ban pentri kami ke senjam ban penduna ya ka jingkapnya jong ka Sor Shillong da ka ba penkenriak no iki benta ki bakongsan syapo New Shillong Township. Ha kani ka program layadan lang usembut Menteri Rangba ka jela uba senga bahalang dhar uba kami iru ya ka kam penroisor ka Menteri kataran ka koi kekya ka kong amprin lingdo u Chief Secretary ka jela uba DP Watlang ki he officer Sorkar nalor kiwei.